Lei pi baro pila kwa plat pensyai halur jong tuk kan thei mo basyat ceri brosom han rei nga perkhat kumni te nga perkhat kumni beli pia bu syun bu snewi rak perdo persnam na jong han rei tang ka we nga skwa an pensyai kumni an ong ipi lada ka ceri brosom ka de na gamta jong ka jat benriu jongi nagam taka dustur jungi, nagam taka tourism jungi, nagam taka imlang sarang jungi. Te bale kam cemlala ban hikai bet bangin riam tanrai. Ong shuai kata se. Tengang has pensai pi. Namar ka jaj ben riu jungi. Ke hikai ya ka akor ka buram bangin le kat kum ka akor ka buram. Ban nampan snosi ikiwei. Kania ka government ka badon menta kania ka government ka badon menta kadai ka bapan that na orang ka jai benrujungi ka ban that langkar ka jai benrujungi ka panjot ka jai benrujungi ka penduk ka jai benrujungi ka bapan yap ka jai benrujungi ka bak nyot ben ka jai benrujungi bat ka bakwa ba ka jai benrujungi kenang hiar arsot kadai ka nehi ka jai ka government ngam kanoi ka to ka brio balik to balik bakla namara balai kania